U Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Community and Rural Development ka Sorkar Jylla u Bah Hamletson Dohling, hynnin ka sngi ha ka 4 tarik u Naiwieng 2022, u la wan ban buh ïa u mawnongrim ban tei thymmai noh ïa ka ophis Block Development Officer, BDO, ka 12 shnong Laitkroh C&RD Block ha ka jingïalang ha Mawkdok. Haba kren ha ka jingïalang, Bah Hamletson u la pyntip ba ka Sorkar Jylla ka la mang 120 klur tyngka ban pynbit pynbiang ïa 40 tylli ki ophis BDO ha kylleng ka jylla Meghalaya. U la ong ba ka tnat ka la ïaid shakhmat ban pyntyllun ïa ka jingtei ïa hynriew tylli ki ophis block bad bynrap ka jingpyntreikam ïa ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act lane ka aiñ bylla 100 sngi ruh kan treikam bha ha ka jylla. U la pyntip ba ha u snem 2021 haduh 2022 ki jingtrei ba palat 1600 klur la pyntreikam da ki Village Employment Council bapher bapher. U la ong ba 130 klur tyngka ka dei ka bhah pynlut ka sorkar na ka bynta ka bai tiar bad ka sorkar jylla ka dang pan sa 300 klur na ka sorkar India ban siew ïa ka bai tiar. Na ka liang u nongthaw aiñ ka Sohra, u Bah Gavin Miguel Mylliem, u la ai jingmut ïa ka tnat ban ïaleh ban pynbiang ïa ka kam nalor ka um bad ka bor dieng elektrik bad bynrap ba ka sorkar ka la leh bun kiei kiei ban kyntiew ïa ka roi ka par. Kiwei kiba la ai jingkren ki kynthup ïa u Bah T Lyngwa, Secretary, u S C Sadhu, Director ka tnat Community and Rural Development ka sorkar jylla, u Bah P Tynsong, BDO, nalor kiwei pat. 12 shnong Laitkroh Block. Ka long shisha ka jingkmen kaba khraw ba kan dei ruh ka sngi ban sah kynmaw na ka bynta ki paidbah jong kane ka block. Ha kaba sdang katto katne por kan sa ïohi noh ïa ka office jong kane ka block ka dei kaba thymmai. Kane ka office kaba ngi la wan buh mynta kaba ngi sa thymmai kam dei kaba shu jia hi kumto, kumba ong mano de mano. Kane ka la mih na ka jingsngap jong ngi kum ka sorkar haba ngi leit kylleng kylleng. Ngi ïakynduh ïa ki paidbah, ngi ïakynduh ïa ki officers, ki official na liang jong ka block, ngi ïakynduh ruh ïa ki BDO kylleng kylleng. Namar ba naduh ba ngi la ïoh shimti ïa ka department, nga la poi kylleng kylleng ki jaka hapoh ka state bad ruh ban ïakynduh ïa kiba bun bah ki BDO jong ngi kiba man ka block office ba ngi leit, tang kawei ka jingud bad ka jingkyrpad ka long, to seh bah, sngewbha ban pynlang noh ïa ka office jong ngi, kam long shuh. Te kum ka sorkar kaba sngap kaba shah shkor, nga la rah ïa ka khubor ha u Chief Minister ban ong ki office shapoh Ri Bhoi jong ka office jong ka block kim long shuh, sha Garo Hills kim long shuh, sha West Khasi Hills kim long shuh bad kumta ter ter. Te hadien ka jingïasyllok jingmut bad u Chief Minister uba la shim ïa ka rai ban ong to, ngi donkam ban sngap ban pynai noh ïa ka ïing office da kaba thymmai. Bad ngi la sanction mynta kumba 120 klur ban shna ïa 40 tylli ki block kiba don hapoh state jong ngi baroh kawei. Hynriew tylli ngi la dang shna namar ba ka tender la dep ban thep, la dep ban khot, la dep ban allot ïa ka kam bad ki contractor ki la trei ïa kine ki hynriew tylli ki block. Bad kine ki 40 tylli ki block ba kiba mynta ïa kaba ka tender la dep ban khot. Bad mynta na liang jong department ngi dang pynbeit ïa ki kot ki sla kiba biang ban pynbiang na dong sha dong, khnang ba ngi ïoh ban ai ïa ki contractor kiba tbit ban trei ïa kane ka kam. Bad ka sah tang ba katto katne sngi te ïa kane ka kam ruh ngin sa allot noh ïa ki contractor, khnang ki contractor kin ïoh ban sdang noh ïa kane ka jingshna ïa ka office block kaba thymmai. Ba ngi kyrmen ruh ha ka por kaba biang kaba ngi buh pyndep, ki lah ban pyndep. Khnang ba kan long ka jingmyntoi hooid ïa u BDO, ïa ki officers, ïa ki staff jong ka block bad kyrpang ruh na ka bynta jong ki paidbah. Namar ngi sngewthuh ba na ki office sorkar bapher bapher, imat ka office jong ka block ka dei kaba jan bha bad ki paidbah ka jong ngi. Namar kiba bun bah ki scheme, la ka long ka scheme na ka liang jong ka central scheme lane na ka liang jong ka state scheme, kiba bun ki scheme ki pyndonkam lyngba ka office jong ka block. Bad na ka daw ngi sngewthuh ba ka office jong ka block ka long kum ka jingtieng kaba bteng ban pynïadei ïa ka jingïajan hapdeng jong ki paidbah bad ka sorkar. Na kata ka daw ngi shim khia ba hapdeng ba kane ka kam te ngi skhem ba ka jingdon jong ka office hi kaba thymmai ka dang ai bor, ka dang ai mynsiem bad ka dang pynshlur ïa ki paidbah jong ngi ba ki don kano kano kam kin wan sha office jong ka block Namar nga tip bha ki BDO jong ngi, ki officers ba don hapoh ka block, bunsien ki long ki officers kiba ïarap bad kiba kloi ban sngew ban sngap ïa ka jingduh jingdam jong ki paidbah. Naduh ba long minister jong ka C&RD department ngan ïathuh ïa phi, ngam pat ïoh ruh kawei ka complain ba ong ba uta u BDO u leh heh ki briew jong ngi, kita ki officers ki leh heh ki briew jong ngi, em. Nga sngewkmen ba ki officers jong ngi hapoh ki block bapher bapher ki nang ka ktien ka thylliej, ki nang ban pynleh bad ki paidbah, bad ki paidbah ki sngewthuh ki sngewjang. Haba don kano kano ka kam ka jingeh ki wan beit sha ka office jong ka block. Ai ka dei ka jingïadei jong ki paidbah bad ka sorkar lyngba ka office jong ka block kan pynjang bad ka don ka jingshaniah na ka por sha ka por, na ka sngi sha ka sngi. Bad ka sngewtynnat bad ka nongshong skhem ba da ynda la dep kane ka office kaba thymmai, ka jingtreikam hapoh kane ka office jong ka block bad ka state hi baroh kawei kan long ar shah lai shah. Namar kwah ban ïathuh ïa phi, kane ka skim 100 sngi kaba ngi pyntreikam ka long kawei na ki skim kiba jop hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Phin da leit kylleng kylleng ki kyndon bad ki short, phin ïohi kiba bun bah ki kam pynroi kiba la leh na ka liang jong ka office jong ka block kaba la pyntreikam lyngba kane ka skim MGNREGA. Bad ka la don bha ka jingkiew bad ngi sngewsarong ba kum ka jylla Meghalaya ngi lah ban pyntreikam bha ïa kane ka skim 100 sngi. Mynshuwa ka jingpyntreikam ïa ki skim nga kynmaw saw san snem mynshuwa ka long tang kumba 300, 400 klur. Mynta pat ha u snem ba mynta 2022 ngi la lah ban pynkut ki pisa haduh kumba 1600 klur ban pynlut ïa ki pisa ban pyntreikam ïa kane ka skim 100 sngi hapoh ka state jong ngi hi baroh kawei. Hapdeng kiba bun jingeh kiba ki VC ki ïakynduh, hynrei ki ïaishah bad ka kam ka ïaid beit bad ka ïaid lynti. Bad nga ngeit skhem ba ka wan mynta hangne nga ngeit skhem kiba bun ki paidbah ki khamtam ki poh block VC ki sngew ki kham kwah ban tip, ki kham bun jingeh hapdeng bad kane ka pisa na ka bynta ki bai material, lane ki material component. Mo, na ka liang jong ngi katba lah hi ngi ju pyrshang ban pynkloi ïa kane bad jingsubmit jong ngi ki UC shapoh ka sorkar pdeng ruh ka long ka por kaba biang bha. Te tang mynta snem ka dei khyndiat ka jingthut ha ka dei ba ka system ka dang leh ban leh thymmai ka slem. Hynrei mynta shakhmat ngi skhem ba kane ka pisa ban siew mynta ki bai material ruh kan ym sem shuh. Na kane ngi leh ban pynlait 130 klur na ka state share kaba dei ban siew ïa ka bai material component. Bad mynta pat namar ba la pyntreikam palat 75%, mynta ngi la move biang shapoh ka ministry ban pynlait sa 300 klur na ka bynta ka ban siew ïa ka bai material hapoh ka state jong ngi hi baroh kawei. Te ngi skhem ka office kaba thymmai ngi lah ban trei ar shah lai shah ba ngin pynkiew ïa kane ka kam 100 sngi hapoh ka state jong ngi hi baroh kawei. Bad nga sngewtynnat ban ïathuh ïa phi hangne bad ban tip ruh ba ki MLA bad ki BO ki don 80 tylli bad ki SHG ki don kumba 700 tam i baroh khoit. Ngi sngewkmen shibun eh ba phin peit ki por ba mynshuwa kine ki SHG ki don tang kumba da ki spah, da ki spah tylli kiba don. Hynrei naduh ba la take over ngi da ka sorkar ba dei mynta ïa shim khia bha lyngba ka MSRLS ba leit kylleng kylleng ki shnong bapher bapher ban pynsngewthuh ïa ka jingdonkam ban form ïa ki SHG. Ba leit ban lum ban lang ïa ki longkmie ban mih na jong ki sem ban ïa balang ïa ka imlang sahlang baroh na ka bynta ban ïarap na ka bynta jong ki ba ki ïa jong ki kjat. Kine ki SHG mynta ngi lah ban shna haduh kumba 42,000 tylli hapoh ka state ka jong ngi. Bad ki BO kiba ngi la pynlong lyngba kine ki SHG ngi la dep ban form hapoh ka state jong ngi kumba 4043 tylli ki BO hapoh ka state jong ngi baroh kawei. Kane ngi ïohi ïa ka jingtreikam jong kine ki branch bapher bapher lyngba kane ka block ka jong ngi. Wat ha ka office kaba rim kumba ong BDO ne, kaba ym da bit kaba ym da biang, ka por ba slap ba thut bha ka jam jong ki. Ngi skhem ba lyngba kane ka office kaba thymmai ba phin nang lah ban trei ar shah lai shah ïa ka kam kaba ka office jong phi ne ka dei ban trei. Te ngi skhem ba kine kiei kiei kiba ngi pyrshang ban leh na ka sorkar ka long ban kwah ban pynlong ban pynïoh ïa ka jingsuk jingsaiñ hapdeng ki paidbah bad ki officer jong ngi hapdeng bad ka office jong ka block. Te ngi skhem ba tang katto ka por, katto ka por ynda la shna ïa ka office, ynda la dep, bad phin ïohi ïa ka jingmyntoi kaba khraw kaba kane ka 12 shnong Laitumkhrah block ka la leh na ka bynta ki paidbah jong kane ba hapoh kane ka block ka jong phi. Bad nga kyntu na liang jong nga ïa phi ki paidbah baroh, ïatrei ryngkat ryngkat bad ka sorkar, ïatrei ryngkat ryngkat bad office jong BDO. Namar ka liang jong ngi ngim don kano kano ka jingmut. Hynrei ka jingmut ka jong ngi ka long ban trei ryngkat ryngkat ban kyntiew lang na ka bynta ka bit ka biang, ka roi ka par jong ka shong thaw hi baroh kawei. Te na ka liang jong nga, namar ba nga dei minister ba peit na ka bynta ka Soil and Water Conservation, nga sngewkmen shibun ban pyntip ïa phi, ban ïathuh ïa phi ruh ba ka don kawei ka project hangtei hapoh Mawrah ba ong ka water harvesting. Kane ka project kaba la peit pisa 150 lak hangtei hapoh Mawrah. Ka kam la buh ban pyndep ha u bnai December. Bad kane ka project ka dei kawei na ki project kaban sa lah ban wanrah ka nam ka burom bha ïa kane ka block ka jong phi. Namar ha kane ka water harvesting ka jingmyntoi ka long ba ki paidbah ki lah ban pyndonkam ïa ka umbam nangto, ki lah ban pyndonkam da ka rep ka riang jong ki, ki lah ban pyndonkam na bynta ka thung dohkha, ka jingrep, ka jingri dohkha jong ki, bad kumjuh ruh na bynta ka eco tourism. Te kane ka long project kaba la take up na ka liang ka Soil and Water Conservation bad ngi khmih lynti ba hapoh December mynta u snem ngi lah ban pyndep noh ïa kane ka project. Bad ngi sngew lada kane ka project kan dep, ka long kawei na ki jaka kaba itynnad, kaba khring ïa ba bun bah ki paidbah ban leit peit ïa ka project jong ka soil hangtei hapoh Mawrah. Bad na bynta kane ruh nga sngewbha ban kyrpad ïa ka shnong bad ki paidbah kiba la trei ryngkat ryngkat na bynta ki project kiba pher pher kiba ka sorkar ka don ban peit na bynta ka bit ka biang bad ban kyntiew ruh na bynta ka ïew ka kot jong ki paidbah nongshong ka jong ngi. Te na ka liang jong nga, ngam shim shuh ïa ka por, te sa ban shong shisien ai khublei ïa phi baroh, ki paidbah nongshong, ki nongïalam shnong, khamtam ïa ka office jong BDO, ka pynbit pynbiang. Pynïoh shuh shuh ïa ki jingdonkam, lada sa ki duli, sa ki desk, ki tiar kiba ngi dei ban ïoh, ba ngi la lah ban pyntreikam ïa ka block. Bad ryngkat bad ka jingïatreilang jong ki rangbah shnong, ki sordar ha ki por, ki kam ïa beit, ym don kano kano ka problem. Bad hadien ngi la ïoh sa ka building la ka jong. Te nga kyrmen ba kane ka, mynta ruh, ba kane ka building kaba phin sa ïoh thymmai mynta ruh kan nang ai kata ka jingshakri kaba kham janai ïa ki paidbah jong kane ka thaiñ. Namar ba phin sa ïoh ki kata ka jaka shong kaba biang kaba paka, kine ki, namar kane ka thaiñ shane lei lei ha ka por lyiur ka slap bha, bad ha ka por tlang ka khriat. Te kiba wan donkam sha block kin ym hap ban ïa shah ïa ka lyer ïa u slap, kin ïa ban ïa shong hapoh ka kut jong ka office. Bad ka long ka jingïarap ïa baroh. Te nga ai khublei ïa phi ba phi la ïatrei shitom, na ka record jong ka 12 shnong block, 12 shnong Laitkroh block. Ngi lap ba ka progress, ka performance ka long kaba bha. Namar ba ki nongtrei ki la develop ïa ka culture kaba na la seng nongrim na mynshuwa ban ïatrei shitom, ban ïatrei shitom kum shi ïing mo, ka don ka jingïajan para nongtrei. Bad ka don ka unity hapdeng ki nongtrei. Nangta pat ka jingïatreilang, ka cooperation jong kine ki VEC members, ki sordar, ki nongïalam shnong, nangta ki nongmihkhmat ruh ki ïatreilang. Te na kata ka daw kane ka block 12 shnong ka don hapoh kham halor haba ngi ïanujor bad kiwei pat ki block ha ka jylla ka jong ngi. Te wat la katta ruh, ngim dei ban shu hun tang katta, ngi dei ban improve, ngi dei ban kham ban janai shuh shuh namar ka por ka tyllun, ka jingstad ka nang ïaid stet. Ngi hap ban ïabeh ïa ka por. Mynne i don kiba ong ba ki bun ki VEC ki ïa khñium ba ki pyntreikam ïa kaba NMMS kaba hap ban shon dur ïa ki labour. Hynrei katu ka dei ka technology kaba ka la ai ka sorkar India, ka la bthah ïa ngi ba ngi dei ban shon dur ïa ki ha ka por ba ki wan trei bad ha ka por shuwa ba kin mih na ka jingtrei. Namar bun kine ki briew, kiba bun kiba nga lap haba nga leit inspect ïa kine ki kam shispah sngi. Nga lap ba ki wan kumto, ki wan shiphang, shi kynta kynta, lada por bam ja sngi ki leit noh sha ïing, kim wan phai shuh, kim wan shuh. Te kane ka report ka la ïaid, ka la ïaid namar ki shait wan inspect man man ka por napoh sorkar India. Te ki lap ba ka long ka jingduhnong. Ha jaka ban ïoh jingtrei kaba 100 meter, ïoh tang 60 meter. Namar balei ba ka la shu sam ei ka bai nong, kaba ki briew ba kim trei katkum ka jingdonkam. Te kane ka dei ka jingduh ïa ka shnong hi. Lada ym trei bha, ka jingduh ka long ïa ka shnong hi. Ha ka jaka phin ïoh ka footpath kaba jrong, phi ïoh kaba kham, kaba lyngkot. Namar ka pisa ka la lut te. Ka pisa te kane kumjuh. Te ka sorkar ka la mang ban trei na ka bynta 7 kynta ha ka shi sngi. Te lada trei duna ïa kata te duh nong hi ka shnong namar ka pisa te ngi ïoh tang ju. Te nga kyrpad te ba phin ïa shim jingkitkhlieh namar kane ka dei kam jong phi, ka jingtrei ka dei jong phi, kato ka footpath ka dei jong phi, kato ka ïing dorbar ka dei jong phi. Te ka sorkar ka ai ka jingkyrshan, te ka shong pat ha ka shnong ban ïa kitkhia, ban kitkhia, ban pynkham pynjanai ïa ka kam. Te kumjuh ruh kane ka jingai jong ngi ïa ka ba ki check mynta mo ki focus.